Don kaktin ke bastion tenat bah ke bang kumne utrai kenrat utunju ya kita ki beij bat ki bale bahayu Henry umju e no iki dalele ruem Henry hakawe kaliang ya ki bru ki basniu ho ki laban yo kat ka baki kwa hakaji imjungi tangba umju don rengkat bat kuble yepi ki perlau pi jenga sachisen pedang subhai pi hapo jong ka channel jengi lengba ka ki video ko thamai ka bangwan raj phim tagasngi Mandangas ngiru ka jing tho khana ka long ka langkot de tamba ka jing snang ka bakrau ka laban wanra ha ka jing im jongpi long ba ha ka por don uwe usamla uyo kam ha ka school ka badon kham jangai na ka ta ka snong jong bat ha ta ka sngi ba ule join cha ta ka school jong uyai de ka jat kumba san kilometer na ka ta ka ying jong shadow ta ka school usham jing e ong ani kat kani ka jing jangai tamba u aingu yo blei ong blei nga aingu yeme namar bamela ay nga ya kan ka barkumta man ka step ya kijat 10 kilometer ma step bar wan phai 1 kilometer dami usham jing e hakata ka jing ya di jung don ki por uyo lift don ki por bo hab nge jat kumta don ki por kundo ya ka jing shit ya uslap bad hadian nang ta ula perkhat bala da ka long kat ka balong ru ngadi ban thit ya ka kali lada kam yo kali ru ngadi ban thit ya ka bai Pada kumta ula kan show ya kata pisah ke bau yo na kata ka school. Bad haga we kasni ula yo bantet ya ka we ka bai. Ula kular dalade bangan kit briu haga no ko por mangalai school learning one pine school ngade ban kit ya uwe briu. Kumta man kasni hak por bu ulek ting kit ye kana school ting ni lagi long pa ki long mi kana samla bad kumta ter haga por balek ru one kit briu haga por one pyro kit ya ki briu. Berkumta kita kibru ki badan hakata kashnong ki badan hakata ka thain gila ithulut ya uta babu gila ithulut ya kata ka baju lara ka wan najngai gila snotho bagata ka de ka baj jong babu tang nagar kom sawa jong kata ka baj gila snotho bagata de ka baj jong uta babu unong hikai school berkumta ya ki si ki por jo hakwe ka step kat ba udang ki thia kumta kumba julong himan ki por ra ki pla jong bar umi na ying upek kibru shikadiang shagamon Pamdan bru kiba unkit kumta uong mantag singit harangan late marwe markat ba unang ya syahmar kumta kampaji nasionong kundo ya uwi ubru bar uta ubru udah pensengat ya kabai baburu kumba julong ulah sangat ya kabai jung ulong eba syaif late kumta uba uong sumpa ban ai lift ya nga hakata kisnong badan kham hajan kandiat ke ti uta babu ulong leh parsyong kat bagedang syong hangta kia tho khana kumta kansan uta ubru usai ya katari bar ubu namet jong uta ubabu wong wat ki pensengat ka bajong me uta babu ha ka jingting wala sengat ya ka baj wong pikwa ayu ma ba wong sangabjar wanam halah ngalamin halah ngandung kan ka tari hamat jong me bat ngan penyap sendan uta babu dak jingting wong lek umno ta bat ha ka ta ka por tau nong luti wong ailut kat ka bamen dan hapla jami ailut hangne tababu bli usai pisa umdan pisar umdan tang kindet kan soi pisa ong kani ngambu na kon taban bisha sumha sem bli bar uta nong tu ong helet me ngan ra ya kan ka baj me bar uta babu la kerpat ya uta nong lute ong mila ban shim ya ka baj nga tang ba wan ampun but nam ya ka namar kani ka baj kamlong ka baj kalong ka celebrities kibru barok haki tho lut ya ka warami tho haki bru bami to ya kan ka bajonga mila ban pengkela ya ka kat ka bami kwa tangba wanami tho bru bami to ya ngaru ngana mi tho bru bami to ya kan ka bajonga bami luti ya kan ka baj utaw nong to sngap ya ka jung ong jong utaw no hikai uyai ya nanta jaka utaw no hikai bli ong blei ka apot ayukum kene nga balai me mirap nga hakum kene ka por berkumta u beteng ya kata jingal enti jung ke school wan phai byang ke school kat ba udang poi yeng ta usngau si ya kata ka jingjia udap da ka jing jau umat udap da ka jing ngau si ka bakrau wong ablai balai me mirap nga paro shimit u benyau ya kata ka bajung kumla shai men step marsin kitia ushim ya usup nge jung udap da ka jing ngau si ka bakrau kat ba udang shup nya umta umi habar haka jing kendit jung uyo i ya kata ka bajung kadan haplau kumba julong man kaste bat uyo i ya ka we ki shithi imat ka batho da uta unang luti bat haba uta no hikai uplit ya kata ka shithi upuli ya ka wong shim kane ka bajung phi amtre ban shim ya ka namar kamde ka baj imat ka de ka celebrities aktor leniki aktris ka ba ki beru barok hoti itho ya ka marsen mi nang to jaga ka bang luti ya phi ngaleshwa ha ka we ki dukan ban the jimba marsen poi hangta ha dukan uta utrai dukan wong nga are bale phi ya ka ni ka bajong babu ngaong ye u ba udi perlo jenga ngashim bua ya ka ta ngashim ya ka jimba mangamaret ang ta jaga shipang ngalai pat ha ka we ka jaga ngamu pengkeliang ya ki parts ya ki banta jong ta ka bai ha ka we ka kharkhana marsen poi hangta uta utrai jong ta ka kharkhana wong nga are mele ayu ka ni ka bajong babu maruta nong tu wong
em ngaklem to ya ka Henry ngashu shim kaliang ya ka na uto uperlok janga bat kumno ngayo ya kalat man mi nakataka jaka Marsen mi nakataka harkana ya shipang ngakendo ya weu pulis utau pulis udah pensana ya nga baru ong nga siya ay menra ya ka bait jong ubabu ngandap da kajing kendit kaong em ngaklem shim ngaklem to ya ka bait Henry ngashu shim wa ya ka na ubabu bat kumta ngamban se ban pai ya ka bait shim ya ka bait kane kam de ka bait imat ka de ka celebrities kumta no hikai wong ngamjula stiu ya kiwe nakataka daw don ki basniu ki bajia ha ka jim jama artali ki jigsnen ke bangilapan yo nakane ki jimi kana kabanengkong datangi le ya ki mabha ngin yo ro ya ki mabha kembangi bet kuptangin ot kabaar ublei utunju ya kita ki bale bah Henry umju no dalile ro sajisen ki perlopi jinga kumbojo ongi pimen lagi por rengkat bar ka jinggur khu jok mutrai kan rat na jarong ka jing dan rengkat bar ki kimi ki khpa ki long ying long sam jumpi rengkat bar ka jing tre hitam jumpi tre ya kata kam im ya kata jing im bah baki breu kin pejipi kin ong ngan kwa man long kumte long kan nuksa ka babaha nak mata jong we hoj ka jing job kam laban urlong tang ha ka hisngi Henry narap hitresh tom hagawe gesi kan suurlong ngin say kendo epi hagawe parki video tar hadu kata kapora bye bye stay safe.